ka phlim thamai ka Jaat ka bala pynmih ya ka jing ya kan at ne ka jing sngo jong ki kastan ma shah FIR par shah yo aktor jangan ni ka phlim uslone diol badu Randeep hoda hapo ka jala Punjab ha ka ba ka we na ka banta jong ka ne ka phlim Jaat ka bala pynmih ha ka shpo tarik ka bala penmongjor ya ka jing sngo jong ki kastan baro ka we kane ka phlim Jaat ka bala ak da aktor paponam ka Bollywood uslone diol batu aktor jong ki phlim Bollywood bat Hollywood Randeep hoda kabadai ka phlim yasho kabathamai jongki la register mukaduma persha ya uslone diol Randeep hoda bat Vinesh Kumar Singh namar bakila penmong ka jingso niam da ka wei ka dur ha ka phlim ka badang supen mi thamai jongki ya ka FIR la ujor da ki puliat ka jalan dhar police station ha ka sni balai kat kom ka kendon ar khandai ki kam batmu bat penbitar ya ka jing snoniam ka baha phapo ka an bharatiya naya sanhita BNS la register mukodumaru persyayu director jong ka tega film Gopinath Chan Mali Leni bat kinok penmi ya ka tega film hakan ni ka film la keno bala peni ya ka jing bumburom ni penon kambakla ya ka dur jong u nong penim jongi Jisu Kris laya thu baha ka dur jong ka tega film layu i ya ume aktor Randeep hoda ubayang pumbasya sa narpna hapo ka wei ka ying mani kristan kapadon persya hajrong jong ka pulpit pakut kapa ki briu ki juduai bakane kalapen i ya ka jing penting bat ka jingleh khlem akor hapo ka ying mani katkum ki khobor laong director unong tho bat unong penmi jong ka ne ka film ulat thmu bat penmi akan ni ka film hakatayau bakut jong ka Good Friday bat ka Easter khnang ba ki kristan kin bitar bat ki jingklumar kin mi hakari baro ka wei bat ka jingklumar kan pen sapriang hakaleng kari lakan no unong ujor bat dawaru ban khang no yakani ka film hakani ka film balaak da usun diol Randeep hoda bat ki wei pat kan thup ya Vinesh Kumar Singh ka saya mikher ka Regina kan Sandra Prashan Bajaj ka Sarina Wahab bat Jagat Pati Babu ka jingleh jong ka ne ka phlim kala Punjab buram sibun ja ka jing sngo jongi ki kristan kumban chuong no baka ne ka phlim kam shumla buram ya ka niam kristan namar bakila le ka aka da ka ba pen kam bakla persya ya ka dur jong Jisu unong pen im jongi hapo kane ka ying mani dai na kane ka daw ka bala pelong ya wei ubreu ban ai ka jing ujor persya ya kane ka phlim ya kane ka film ka bala penmi da ka Maitri Movie Mikas bat ka People Media Factory ka bala palat ba ha ka tin Hindi Tamil bat Telugu ka bala kamai palat laipo arkulur ha ka box office ha ka sngi bakut ka tayo banikong jongka kublai subon ngin sekendu pat ha ki wei pat ki video